Kublai shibuni pi baro prolog banwan Shah kene channel jongi kumta hatu gede gajin Shah ba baro kawe gari India kan khang krdep ndu ka chitrek u February mentak senginya keren shipang kene hakane ka video kumta pe ya ka video hadu ka bekut hakjin Shah manu ba ong ba gari India kan khang nadu ka chitrek u February kene lapan pau dagi Samla Pule general cast kila ong ba kin penjeri daga jingkhang habaro kawai kari India haka chitrik u February tang na kadaw ba sarkar kala pentre kam ya ki kendon Thymmai ya ki halur ki Samla Pule jong cast general kene ka ain Thymmai ka sarkar kumbange tipnya ka UGC ka University Grants Commission hakne ka UGC ka sarkar kala bu ya ki guideline sayangan itu ipi sengoba sengap kena video hadu mendekut nadu mentag sengi syubu lada don Kiba tombor yepi lada don Kiba kren Beiñ yepi te pila aban shim action marmar jak itu ki bru Kiba tombor yepi lada pide na ka cast ST SC bat OBC pila aban shim action marmar yak itu ki bru Kiba tombor yapi kamut Ïaki general students kene ke ain ke sarkar kalpan mi tang hapo ki college ki jaka Pule ki institute university but hapo kine ki jaka Pule kin bu ye ki kenhun nagbenta ban shim action ya kita ki brew kamut Ïaki general kas ya kena ka kenhun kamut ka help center jongki khna Pule apo ki institute lene ki college lene ki university yen bu habaro kaleng ki jaka Pule jongkari India ladon kinu kiba thombor bat kiba kren Beiñ kiba le yaki comes new yaki toki khna Pule kiba wan ka kas ST SC bat OBC yen shim action marmar hangne nga kaw awan batai pik khendiat for example shubu hakawe ka university don we Samla Pule bat don kawe ka Samla Pule bat ute Samla shenrang u propose yakatega kanthe Samla Pule bat ute shenrang ude na ka kas ST SC lene ka OBC markate kanthe pat kade na ka kas general te hakte ka por ba propose ute ushin rang ya kate kanthe lada kate kanthe ka reject ya ute ushin rang te hakte ka por ushin rang ula ban shim action ya kate kanthe ula ban I FIR lane ban I kinu ki kendon against kate kanthe kumta nandu balapan mi ya gane ka UGC ki ST SC bat OBC students kini yo ya ka jing line luit ladaki lej Pule hakano kono ke jaka keba don wakari India kila ban shim action marmar don ki general student kiba let's new but ki students jongka general cast ki manjur ya kane ka guideline jongka sarkar dera tak daw kila dawa baki lapan pau bakin sepelong ke jingkhang habaro kaleng kari India haka shtrek feb kenem de ke ba confirm ba yin khang habaro kari India haka shtrek feb kana tang ke jing tawa jongke students general cast